Ya katu kajing berngem jong keseng HNLC mo ya kinong ilam jong ka parti BPP tip kani ka sorkar MDA kala kani sorkar MDA tip kala beitangka hadukan no tip ya kani ka sorkar o ya kani ka seng leno HNLC mo ka UDP ka HSPDP lani ka khnam lani ka UDP kadno kila abay tangka ya kani ka sengleno HNLC mo kababerngem menta ya ka iknong yalam jong ka parti BPP haduk kadno kila dep thong ya kini ki sengleno jong kata ka HNLC mentangi tip syai baka HNLC kamdei na kamenta jongi ki paiba ki khon kabri nyutrep ni tip syai menta pleng baka ne ka HNLC kadei ka sengleno na kabenta ki khwan mento shimet lani ka sengklen lani ka sengmento lani ka sengbam na kabenta ban harassment lani ban pendik lani ban penting ban pensmit yangi ki khon kabri nyutrap ki ba im hakni gejala ngis ngotho ya kata ngis tho syai kata namar ki syaliang ki hima ki syaliang ki dustor ki syaliang ya ki parti ki bakwa ban sensyar don bor ya ki khon kabri nyutrap na kani kada ngang nong pi balai bahadu menta phi ki khon kabri nyutrap phim shamlas ngotho ye ki bangang ngakren phim dei ban cha sensyar ha kileno phim dei ban cha sensyar ka dustur phim dei ban cha sensyar ka hima phim dei ban cha sensyar ka kor phim dei ban cha sensyar ka nono parti ai bangin long lai lut katkum ka sensyar pajba amdan sim amdan hima amdan dustur amdan balang amdan kor ngiim simet ban psa ban ptia ile gijong ki khon ka tengah wat nget ya kani ka jingyelam bakla ai ba ka sorjong pajba ka long ka baskem nga siong na kapor sa kapor I will die for you mento sto bar khot ki mento ki berngem man penyap ki berngem ban thang im ki berngem ban bamdo ki berngem ban penting pusmit kenyo mento bar khot phidi ki mento sto tangkani ka wenga chuong ipi ngidon ya ka demokrasi kamut ka sensyar pajba lang bajong pajba piobor nyem junget yene inoru lada uno bangila jit lada pentrai kamhok umle hok katkum ka jing kwa jungi pajba te kamut yaw tau brio arsin nginomla pana aibor WhatsApp ba kino pressure group lane kino society lane kino konhon balang lane kino konhon leno kin bergam ye phi ngi ki pajba ngin mi da ka sor jong pajba da ka sor jong bobon balang ngin mi bet ngin ker nyom bet na phang don kam relia banting inoro na kani kada ngang ong ipi andre tang kani ka wenga chu ong ipi ki pajba ka bri trap nga bodeng trong ngadon kontak kaleng perthai I will die for you mento shuaban siat ikinung ilam BPP siat shuai bodeng trong mlele I will die for you mento mlele sto ngang nong ipi ha ka por election empiru ka SNLC kala ada berngaminga kita khot SNLC la berngaminga handre nga ngai tainia bat nga kimlar bani tainia aru ha mento area kini bar khot kidai tang ki buto jong ki politician nak ni dalam meklia ha telada ki police department kimla banbu ika safety ya kinong ilam jong ke BPP ngitep syaiba kane ka sorkar MDA dai ka jing kan shot jong sorkar MDA hi ban penting namar balik ka ting yo dubor tang ba kini ki sengle no kai klau ha kani ki jat penriu jungi ki dei tang ki briu ki bakwa ban bam ya tang yo produk personal jong
ban harash ban pendik yu brio babha yu brio bakran ki sisa bat ban penting pan smit ya ki brio ki bakwa ban yalam sakajing bhai ki brio lojong shwa ban yap barden ai ngniap shwa ma badeng do trong mli ang ba ka BPP kade ka sorjung pajba dak perkat bahai kata tamra yap bodeng do trong dakan ma bha kan ki jalan mekhaliaru ni kan sakala kom ka jalan Manipur dakan ma bhai kan ni gawai uba deng do trong udon kontak kaleng ke perthai all round the world da antat ikata ngangal ong lupa antat buat yus ngau ban suharai si gibril lojong pendik gibril lojong